Balai Udin Ambrose UE no ya ka WWE bat ulai no syaka AEW ki pedang singawai pi barok ki paralok ki bujus ngam ban singap ya ki video hakane ka channel ka jengkerpat ya pi barok ki paralok ki bampat de ban subscribe ladap sing tenan ya ki video ski bapen mi hakane ka channel singam ban yon yo tu subscribe button habanga pelat ya ki video syapang jeng ka WWE ngayo i bon ba na pedang jongpi ki bekerjaan bat ki support ba ya kane ka channel lưng ba kini ki chat video te kumta ngasngu yo mensen bat ngasngu shlor ban pelai show ya kum kini ki chat video te ngakerpat ro ya pi nang ya kersan bat nang ya support na kapor shikapor kenang bangin la ban wanra ya ki video beper hakane ka channel lưng ba ki kabor sport ha ka baidai bat ka jingela kai football ka WWE dan ne bat ki we bat ki jing ya la kai te kamat ke jinga keren hakane ke video kadai syapang jong Udin Ambrose namar habang apet haki komen bona pedang jong pi pikali balai Udin Ambrose upan no syaka AEW padu no ya ka WWE te kumta hakane ke video ini pet kendiat syapang jong kata kekerteng bapura jong Udin Ambrose kadai Jonathan David Good lakai haka hanyau terik jong benai Desember usnam kat kandai spa perapusan hasin senati hakari Amerika ulayo jengmon bat yo mensen haka bede bat kakam jingi kon wrestling lengba uberat hat kumta ulas dang ban training haka Heartland Wrestling Association haka por kabu dangdon tangkat san dan nekat hendus nam karta kumta ulas dang ban kiu haka stage haka sen ka banang konge haka neka jingi kon wrestling dai haka neka Heartland Wrestling Association haka por kabu dangdon kat pras nam karta da kabau ai kartang yalade omshu kum u Jonathan David Good handre kum u John Mocklet House nam arajar sao nangta dai house nam arajar khatve ulasain no ya ka kontrak bat ka WWE handrai ka la pha pat ya u shika Florida Championship Wrestling ka bangi tep kum ka FCW bat dai hang nei kan ulai kartang yala de kum Udin Ambrose bat dai house nam ubobot kata usnam arajar khatar ulastang ya ka main roster jang u haka WWE kum uwe niki member jang ka we niki group ka bakartang ka dashil harkat u Roman Reigns bat u Seth Rollins kum ta dai nado nang nei hi ulastang ban pawnam haka jinga kon wrestling haka WWE haka ba ulajab ya ka multiple title jangka kum ya ka World Championship ka Intercontinental Championship ka United States Championship bat kum joro ulajab ya ka Money in the Bank ladder match ha usnam arajar khat andre nang ta dai ha ubnai April usnam arajar khat khandai ka kontrak jeng u kala kunno bat ka WWE handrai dai nado uni usnam hi Udin Ambrose tre shu ban pan thamai lane ban soi biang ya ka kontrak bat ka WWE ka daw hi ka dai ba siu ya hap shu ya ka jing panyat ba thamai jong ka syapang jeng u ha ka bai dai bat ka jing kun wrestling jeng u hakane ka WWE bat kum joro ka khana lane ka storyline ka bala tho ha ka bai dai syapang jeng u kamya hab lane kamya dai shu bat ka jinglong jong ba undang ne bat ban ye kon wrestling hakane ka World Wrestling Entertainment kane ka jingtho ba thammai lane ka storyline ka bai dai syapang jong usngau ba ka khanglat lane ka te bha ya namar kata ukwa ye ka jinglai lot ka ba khambo ulakwa ro banwan phai biang shekaru kom lai lot jong ka ba kham manshwa usngau si ba ulasha panbor ban le hakano kanu kurukom ka ba om ye dai bat ka jinglong jong kumta hi ula no ye ka WWE ka World Wrestling Entertainment bat ulai bat shaka AEW ka bangi tip ka All Elite Wrestling ka nero ka All Elite Wrestling ka AEW ka dahi ka jinga kon wrestling handre ka pair pat na ka WWE lane ka World Wrestling Entertainment bat kumta hadin ba ulai no ya ka WWE ulayo ya ka jing singo tanan ka jingkman haka ba ulayo mat ya ka jingjob ka bakraw haka ne ka AEW taka ba ulalong ro hadu sausin kum World Champion bat hadu mentaro udang na hi haka ne ka AEW kum joro ya ka karteng jong u lapan kelano sha u John Molek amdai sha Udin Ambrose kini kilong ki khana lengkot syapang jong Udin Ambrose balai u no ya ka WWE bat ulalai pat sha ka AEW kublai shibo ni pi ki bapet ya ka ne ka khana ngin sai kan do bat pi hakwe ka video kublai shibo